Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kani ke program kabajob. Bat ke jing kublai kerpang ru kalet na banta ki media baro ki balawan ki bala pelat por ba kinwan ban yarap lem yangi ban kersan lem yangi ha ke ban pensop riang ya ke jingla ni ya ke jinglong independen ya ke jinglong shania daladi halade jong ki briu ki bom yoi sya ka perthei bat sya ka jellahi baro ka we bat kumjuru ya ka imlang sa alang hi baro ka we tem ngasukwa ban ong kandiat ba self sufficient comes from self courage te bangin dap ngin biang hilajong bangin ngin bit ngin biang hilajong ni bangin long kita kibriu kiba ngimdon kam ban syania hanu hanuru kalong naladehi kebarkong santam kalong bangide bandon ya kajing slur naladehi om nakiwepat bangin yo ya kata kajing slur kata kadi ke kebanga ngala syem ha kajing ya lemti jonga nadu ba ngala he lasan bat ngalami perthei ha kapuli kaputhi kayat kayeng hakikam kijam nga travel lani nga yat marwe nga lake marwe nga wan marwe na Assam sya Shillong sya Assam bat sya Delhi sya Kolkata kumta ting haman ba ki jaka ki bangade banlet ki bangad nga hap ban poy na marki kam ki jonga ngasngut hu bangamla ban yalam yanu bat ba ki briuru kimla bandon bat nga bat kimla ban penle ka kam jonga man kasni man kapor pat ladanga hap ban travel kum sya ki far distance places kum sya Assam na Assam ro ngandang hablet syu sya ki we de ki district kum ha ka Hojai district ka banglalong teng kum u English trainer bat ka spoken English teacher ti man kapor ngan hapwan ngan hablet na Shillong syata bat na Hojai sya ni ngasuthu ba onom don ki briu ki bala ban pelat por yang ha ka shisngi ban likbu bat ban shaw yang kamlong ka basup ka jinglut ru kanlong ka bahe bah ngin hap ban penlut ru ya unong let unong wan lang bat ni ti uban tre uban let ban wan lang bat ni ru kanlong ka bae bah tina kata kadaw ngayo ya kajing slur naladehi kajing slur ka bawan ong yanuru ngan lehi ngan yadhi ngan lehi bat nga scam bangan sapoy hi sya kata ka jaka ka bangadi ban poy namar ba nga klem thumu ban let ya kanu pat ka we ka kam handre nga thumu hi ban let na ka banta ka jing bah na ka banta ka lawe na ka banta ki jing don kam hi ki jonga shimet Hidup porka pirang don haka karta ka bakat no pila sedang man ya hi independently. Nga nadu bangala adep ya ka kelas 10 kata haus nem ar hajar pra ngadep ya ka kelas 10 ngala sedang ban yad ban yeng hi bat ngala bun ngala mat shibun ki ha ka jing yade bat ki briu khamtam e habang yad ni yang sya surok ki bun ki ban keli balai phim wan yalam briu balai phi wan marwe phimlong ban wan kumni marwe ngubhawan yalam lang yanu kajubab jonga ya ki briu kalong ba em ngasnguthu bangala ban wan marwe nagata kadaw nga poisya ni hi marwe te ngamlele te ting ayo iba ngasngo ba ki long kimlong helpful hanre ka jinglong jongki kalong ba ki kishu isen hanre ka mensim yarap kamdon te ha ka bakut nga hap bansi nga hap ong ki it's okay I can do by myself I can go by myself ngala ban lehi te phila ban nang ya cha khamat kam lele te kata ka dibi ka jubes and kiru ngasnguthu ki don kam ki so much of awareness that should be created especially by the government of persons with disabilities kum ki social welfare department and other departments ki bakpet ki persons with disabilities ha ko por bangale MA ru ha nehu ngalit ya ka English hi ha po nehu ki ong yang beli kumno P1 hi wat na po nehu ru ki keli yang kinong hikai ba ladangi ai admission nya fee ban le MA hang ni kumno kayat kayeng jong phi kumno phin wan kumno phin le kanomlong ka basuk ya phi kumno phin puli kumno phin tho kumno phin appear ki exams jong phi baro namar ba kitip ba that was the time where I was the first woman with visually impairment
ban yakun ya kata ka masters level hapo ka regular university te ubala amat chua ukambun hi kijing but ubawan na din hi kalong ba ulayo ya kanuksa, but everything is not so difficult for them. Te nga ngala yalam na khamat ban mat kita kijing nagata ka daw manta ki wei ki ba hadian jonga ngayo i kila khamsuk ki bru kila khamlong aware namar ba kila yo i bangala ban pas na klempep kelas attendance jonga ki biang ngawan na lajm krasha nehu slap ru ngam salia le eru ngam salia lada laj na satang lada ngapang nga si tom ngamla si sya ban leng henry ka nehu kala provide ka bus yang i bangin leng ngam don problem kala bu bi hadu has stoppage here bit nang tu yaj bi hi shadu department, and after all the community has understood me ka imlang salang kala suthu and kila don hi kibriu kiba maki hi daladi ki wan ban yarap nga ngam don kamshu ban approach lani ban panjing yarap na manu Menta